kane ka episode kaba la dep ngi la ïa khmih. Ka mut katu ki jingrkhie beiñ mynta kin poi sha ka jingrkhie kmen. Bad ka Sarai. Bad ka Sarah. Ha kane ka episode kaba mynta to ngin ïa khmih. To ngin ïa jam shuh. Ka dkhot kaba 7. Ka la ong ruh, hato uei uban da lah ong ha u Abraham ba ka Sarah kan da la ai buiñ ïa ki khun? Naba nga la kha ïa u khun ïa u ha ka jinglong tymmen jong u keiñ. To peit bha ine i jingkylli ne mo. Hato uei uban da lah ong ha u Abraham ba ka Sarah kan da la ai buiñ ïa ki khun? Naba nga la kha ïa u khun ïa u ha ka jinglong tymmen jong u keiñ. Hato kane ka jingpun khun mo, ka kha ka pun, ngin pynngat beit ha une u briew ba la tymmen? Ne ngin shim na ka liang jong ka Sarai kaba la poi ha ka khep kaba ka kam shym khmih lynti shuh ban nang ïoh khun? Lada ngi rah khyndiat kane ka rukom pyrkhat nangne sha ka Sarai, i kumba ka kren ïa lade, tangba ka buh ha u Abraham. Da phi peit bha ne mo. To, ïa katu kaba ong ka Sarah kan da la ai buiñ ïa ki khun. I ka buh kum ka jingkylli ne ba ka Sarah kan da la ai buiñ ïa ki khun. Ka buh ka kren shaphang ïa lade ïa. Ym don jingkyrmen shuh. Hynrei hato dang don mo ban ong ha me u Abraham ba kane ka kurim ka jong me kan nang ïoh ban ai, kan nang ïoh kan, hooid. Namar hangne ngi i ba ka ai, ka buh pat ïa ki kyntien tu, nga la kha ïa u khun ïa u hi. Itu i dei ban long i point keiñ. Nga la kha ïa u khun ïa u, sa mut nga ïoh ïa kane ka bor ban ïoh ban bsa da kane ka dud ka na ka met jong nga ne, ka Sarah. Te hangne pat de ka buh ne ha ka jingtymmen jong u keiñ. Lada ngi peit hangne long ka Sarah ka kren shaphang ïa lade. Tangba ka buh ïa la u jong u kurim ha khmat. Namar kumba ngi ïakren naduh kaba sdang hi, kane te ka dei ka jaitbynriew kaba buh ïa ki shynrang ha khmat em. Ka long kam ñiah ïa lade sha khmat. Hynrei ïa une ruh ka ñiah ïa ka burom jong, ka pynkiew ïa ka burom jong u tnga jong ka. Tang kaei kaba ka mad ha ka jingduh jingkyrmen ka jong ka. Ka mut kata ka jingkmen, ka mut ka wanrah burom lang ïa une ruh. Te ngin jam shuh, ym da don ei than kitu tu ne. Te ïoh kine kiba ïa peit ki don ei te mat sa ïa kynthoh. Ngin sa ïa kren. To ngin jam to kaba phra, kaba phra ka ong bad uta u khun khynnah u la nang san. Te la pynieh noh buiñ ïa u. Bad u Abraham u la thaw ka jingkhawai kaba khraw ha kata ka sngi ba la pynieh noh buiñ ïa u Isak. Te kane te ka dei beit ka jingbteng ïa ka khana haduh katno ba la buh jingthoh ïa kane, kata te ngim tip, ngim lah ban ïoh jingthoh. Hynrei naduh katu ka por kaba kha ïa u, ot share ïa u, to nang heh nang san, ka mut la shu pynlyngkot te ka jingïathuh. Ka mut hangne ngi i ba la pynrung hangne ïa kane ka jingnang san, dei. Long khun khynnah u nang san. Ngi i ba ka jingim ka la shong em mynta. Bad kane ka jingpynieh noh buiñ, kane te ka dei ka bynta jong ka dustur ka culture ka jong ki. Ba ki da leh kmen ha kata ka sngi kaba ki pynieh noh buiñ ïa la ki jong ki khun. Kane ka dei ka dustur jong katu ka jaitbynriew. Em dei tang jong katu ka jaitbynriew, hynrei kiwei kiwei ki jaitbynriew ruh kiba don sawdong jong kitu ki jaka. Namar kane ka jingpynieh noh buiñ kaba mut ba une u khun khynnah mynta, une u khunlung, um shaniah shuh ha ka jingbsa jong ka kmie na ka dud na ka buiñ ka jong ka. Hynrei mynta nangne sha khmat pat de, da kaei kaei ba ai u ka mut la lah te. Lada ngi ïakren ha kane ka jylli jong ngi mynta em, ka mut ba ym da lah pynieh noh buiñ. Kaba nyngkong ma u Abraham u da khawai. Ma ka dei ka dustur jong ki, ki da risa, ki da kynhoi, ki da kmen. Nga shu pyrkhat kumne, lada ngi pyrkhat na kane ka jylli jong ngi mynta, na pynieh noh buiñ ma u shen, une u khunlung lane kane ka khunlung ba la pynieh noh buiñ ka sdang ban bam ka jingbam kiba kham eh mut. Ka ja ba tylliat ne tai ne. Te nga shu pyrkhat hangne, kane u dei ka dak ne, ba kane ka jaitbynriew ka sdang ruh sa kaei kaei ban hikai ïa ka jingim kaba kin nang tyllun, ka sdang kawei ka snem sha kawei pat. Ym shym ïathuh te kat ha ka rta kaba katno pynieh noh buiñ ïa khynnah, ïa khunlung. Te kata ka jingusai ka jinghikai te katu ka dei beit ka kamram jong ki kmie ki kpa, kumno ki hikai. Namar hangtu te ki dang long beit shi ïing shi sem. Kam pat ïar ma ïar ma ngi mynta long ka rukom ïakren ïakhana ka ïapher. Dei kito ki por ngi pyrkhat ki briew kiba dang hap ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Te ki jingkren ki jinghikai mut ki bun kein kiban ïarap ïa ki. Hynrei long kaei kaba ki leh kyrpang kane, kane ka jingpyniaid nongbuiñ ka don kane ka jingkhawai, ka jingïalehkmen. Namar ba une ruh u la survive ïa. To na katu ka por shu buh mo in shim na kane ka rta jong ka Sara. Sara ka la tymmen. Te ka lah ban don ka jingpyrkhat lada pynkhun ïoh khun ha kaba kum kane ka rta in koit in khiah ïa ki khyllung. Te mut mynta i la ïaid ïa kane ka jingbsa jong kane ka kmie da ka dud jong ka na ka buiñ ka jong ka. Te mynta la pynsangeh mynta i la lad ïa ban ïeng. Mut ban ïaid pat ïa kane ka jingim kaba yn sa bam kane ka jingbam kham eh. Te ka dei hangta ka long i ba ka jingkyrmen mynta ka sdang ban shai. To katu ka hap ha katu ka bynta kaba nyngkong mo. To ka bynta kaba ar pat de ka wan biang kane ka bynta ha kaba ïadei ka Hagar bad u Ishmael. Ishmael. To dang peit ka dkhot kaba 9 ter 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 kumtu haduh kane ka dkhot kaba 21. To ka dkhot kaba 9, bad ka Sara ka la ïohi ïa u khun ka Hagar, kata ka kynja Egypt, ïa uba ka la lah kha ïa u Abraham ba u da rkhie beiñ. Te ha ka rta kaba katno tharai u long u Abraham, u long une u Ishmael u don. Namar u la long samla rit te, namar por ba u share ïa u la 13 snem. Te mynta la kha sa ïa une u la long para jong u. Te mo u la kham samla, kham samla, la long samla rit, la sngewthuh ma. Hynrei ine i jingrkhie beiñ, ine i dak jingkylli ba eh ba balei u rkhie beiñ. To kan to shu kheiñ kai mo naduh 86 snem. Haduh 100 snem mo, 4 snem ne. To 13, 14, 15, 16, 17, 17 snem. La samla. Long la dang i kheiñ kein. La samla ma. To 17 snem. Te kata ruh long 17 snem haduh katu ka por kaba ot share ïa u Isak. Isak. Te kane ni khlem ïathuh ha ka rta kaba katno. Namar hangne la ong beit ba ka Sara ka ïohi ïa u khun ka Hagar u da rkhie beiñ. Ïa ka, te long ka jingwanrah hangne te. U khun ka Hagar la bynrap ne ka kynja Egypt, ïa uba ka la lah kha ïa u Abraham ba u da rkhie beiñ. Ka mut ka jingïohi ka dei ka jong ka Sara. Peit mynta pat de ka wan biang ka jylli ha ka ïing ka sem mo. Ka Hagar ka dei ka shakri jong ka Sara. Ka mraw. Ka mraw, ne. Te ha kata ka jinglong mraw ka jong ka, namar ba ka Sara ka kwah ban solve ïa kane ka issue jong ka jingïoh khun, ka ai ïa kane ba kan long ka tnga jong u Abraham. Te ba ngin kyrdan ïa ka kum ka tnga ka liar ka eh bha. Namar ka dei ka mraw. Namar um dei ba u shim hi u Abraham. Kane ka ai, kane ka kurim ka jong u hi ka ai. Namar ka jylli ha katu ka por ki mraw ki hap ban kohnguh beit ba ong ka kynrad. Te hynrei hangne mynta ngi ba la wanrah biang kane ka Hagar hangne. Te kaei kaba ngin ïohi hangne ka long beit ba mynta ka wan biang kane ka problem ha ka ïing ka sem. Ka Sara kaba long ka tnga trai ka jong Abraham. Dei. Mynta ka don ïa u khun. Ka Hagar ruh kaba la khmih lynti, ka Sara ka khmih lynti ba ka Hagar utu u khun ba ka kha ruh un dei u jong ka. Te mynta hangne pat de kiei kiban ïoh pateng. Ka don em, mynta pat de ki la long ki rival. Hapdeng u khun jong ka Hagar kaba long ka mraw bad u khun jong ka Sara. Te ngi lah ban ong hangne ba ka don, ka lah ban don ka jingkynad kaba shapoh. Hapdeng jong ka Sara kaba long, ka lah ban long jardel ne ka lah ban ïakren bad u Abraham ruh. To ka Hagar ka lah ban don da kawei pat de ki issue hapdeng jong ka bad Abraham. Te kita ki dei kiba la pun hapoh. Shu luid ba bthei shabar, dei tang ine i jingkren beiñ. Para khynnah ki lehkai. Te une u ba heh u la kha shuwa. U kren beiñ utai u barit. Te itai long shu luid i ban bthei ïa kane. Kane ka Sara ka ïoh daw. Ha, ka ïoh daw. Ïoh daw. Em ka daw ka don lypa te. Long ïoh daw ba paw ban kdew beiñ. Ba u rkhie beiñ. Te kan bthei kumno kane. Ka don beiñ ka jinglong briew namar ba haba khatduh ngi i ba ka Sara ka kyntiew burom ïa u tnga jong ka u Abraham. Ka mut katu ka jingrai khatduh ïa kiei kiei ba dei ba ka longïing ka dei jong Abraham. Te kan don beit ka jingpyrkhat ba U khun jong nga u dei kham ïoh kham bun, u dei kham khun jong nga u Isak u dei ban ïoh lut. Kane dei ka mraw kaba mih, kaba ka dei ka mraw, ka dei tang ka shakri. Ka lah ban long kata te. Ka lah ban long kumta, ka lah ban wan da kumwei. Uei u khun nyngkong u ban ïoh. Ïa no u khun nyngkong. Tang ha pyrkhat na kata ka liang ruh. Te hapdeng jong kine ki jingbymshai. Ha kane ka episode kaban wan ngin ïa khmih. Ka mut u don hi ïa ka jingkular. Ka jingkular.